Paralog, aling ni sengap ya ki kubor na YouTube jingtip, telada pimpat subscribe ya kani ke channel, so bahaban subscribe, kenang bipindup yo ya ki kubor ki bandangwan. Kat kum ki kubor ha ka arp sau terik uyayong. Enpan sengau ke DC, syaka KAAC, halor ke jing persya, bu kerdop hakan duli. Ondang penne ya ki pulit asam, banpej ya ke suk kesany, laong ka Krishna. Sitiyau hadian ke jingwan penyeng ya ka kerdop lum khajna, bairung da ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC, Hakanduli West Janjai Hill District. Inong ilam na kiseng beper kilayo lat ban pen pau yala ke jing persya. Halor ketai ke kerdop ha ka Deputy Commissioner jong ka West Karbi Anglong District, ka Krishna Barwa ha ka Snong Khanduli. Hakala sengi ublay jong katayau. Kinong ilam seng, kibakan tup yau General Secretary jong ke Jantia Student Union, usamla, Trevor lang suchen, bat kui kilapan pau ha ka DC, bakatai ke jaka, ka bawan bu kerdom, ka KAAC, kadang hapura hapo uput usam, jong ke Snong Khanduli, katba ompat depen baik put, daki sorkar ka Asam bat Meghalaya. Nangta uladawaru ya ka DC, ban wengno ya ki pulit asam, balabu ban apahara ha ka Snong Khanduli, lashi tayau tam ha ka ne ka jaka. Ula ban rap lada weng ya ka kerdop lum khajna, bairung jong ka KAAC, ka jingsuk kalawan pai hi dalade syakate katany. Na kaliang ka Deputy Commissioner jong ka West Karbi Anglong, kalakular ban yakren, bat pen sengau sya ka KAAC, halor ke jing persya, jong kiseng, bat kedor bar Snong Khanduli, halor ke jing wan bu kerdop ha ka Snong Khanduli, bat ke jing dawa jongki, badai ban wengno ya kitai ki kerdop mardor, ka Deputy Commissioner kalapan syairu, ba ke jing bu ya ki pulit asam, ha katai ke jaka, kalong ke batang sipor, na ke banta, ban penne ya ka syongsuk syongsany, ha katai ke tany. Nangta laban ram, baon sawengno ya ki pulit asam, enda ka syongsuk syongsany ka lawan pai. Ha kane ka sengi layadon lang. Rengkat USP ka West Karbi Anglong. Nalor kiwi ki he pulit ha kapor bakaseng kilayam kendu ya ka Deputy Commissioner. Aswa ba kiseng bat kinong ilam Snong Khanduli kinpoy sya katay ka jaka. Balabu ya ka kerdop ka KAAC. Kaladon ka jing yapen ibor hapdeng ki majustor bat ki he pulit bat kinong ilam seng hajan ka BOP Meghalaya. Kumta kiseng kilakwa ban lektur bungut sya katay ka jaka. Henry ki majestor bat ki he pulit bat ki pulit kumju ki CRPF kilala bante lakam ya kaseng bat lasya tang ar phongut ban lek sya katay ka jaka balabu kerdom. Haswa katay ka jing lektur sya katay ka jaka balabu kerdop daka KAAC kaladon ka jing yelang pajba Hamadan Football Khanduli, ha kane ke jingelang, layo ya ke jingkren na usamla Trevor lang suchen, presiden ka HANM, uba L Karbani, presiden ka KSU West Jantia Hill, Lajpar Sengkrem, nalor kiwi kila penrem ya ka KAAC, ka balawan bu ya ka kerdop ha Khanduli, bat kila dawa ya ka KAAC, ban weng no mardore ka. Kumban cupen kenmau, ha ka khatsan terik mentau benai, ka Karbi Anglong Autonomous Council ka KAAC, kalasi jebor ya ka sanbut hapo uput usam jong ka dorbar Snong Khanduli, na ka benta ban krong khajna ya ki kali kit marrep, jong ki nongsong Snong ka Khanduli, ki nongsong Snong ka Khanduli, ki bela bitar ya kane ka jingle bor jong ka KAAC, kilalek penpra ya katay ka sanbut, ha ka khat nyu terik bat kilami ru, kejing ya pen ibor bat katmak tin ka bejur hapedeng ki nongsong Snong bat ki Asam bat ki nongsong Snong ka Meghalaya. Tang hadian kindiat kenta hadian kejing sya pen pra ni jenrat jong ka sanbut kibor peniat jong ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC kilawan si biang dakaway ka sanbut ha katay keju ka jaka. Keblai sibun ngin sai sempat ha kiway ki kebor.